Habar ben usaipan, jad ben riuru kasan. Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Email jangan ilang brew mo kaba hakajing duai mangapor Blei tip iki brokat tip babaro kibon ki bapet ya kan ka program try kibon ki ba maybe kila syam jing hakajing em and maybe naki kidon ki bamdan hope shiri kimdan shiri hakajing sngo kila banong hakajing em hindi ke bang akwa banong kalong ba Blei dan ya plan mo ki brokat Kubli pi barong iprang sobai pi sesisin biang pat Shakri program saipan kabajuan chapi nakadiga channel kajongi kabati CTV. Bentang singi dan hang ni hamau kendro banyak kendu ya katu kat ningut ki khun Samla kiba nakaniga jela kajongi kiba persang menseng kam seng jam la jong. Tingnya keren bat ki khna mengintip kham ni ashpang kajong ki. Tingi biang sobai pi Dion mo Shakri program kajongi but ngine tip kham ni ashpang kanika brand kajong pi bafly kertengka Verizer. Kini program saipan kadai hidup bonsin nak benta kini ki ba sengkam sengjam lo jong ki ba nak ni jela ka jongi dia shwa bingin ya mat bingin tip khamani ashpa kini ka brand ka jong pi ngakwa ba pin pin thu khampa shiki pai ba ka jongi kerteng mat ke ek kam lo ba khile. Thank you. Saya try bon ki entrepreneur su ki bala sha uplift na ni program mo tin kong ne akwa ban ai ka jing ro you Blei mo namara ai try dam de na benta ka jong able Blei la le ka jing jong ngam dan hira ni ma try mi kren hira bat phiru dia akwa ban ai ngo sai kata but hoi ngadi u founder jong ka Verizer apparel tika keteng Verizer ka de ka ba ngadal di nga just tanat ya kata keteng nama kalong ka ba pair ba ni ki keteng am time the pinchim ya so ba kata ka word de dia ka word Verizer ka wan ka split atli ka don verai mut ka pemut veritas in Greek ka pemut truth ka hawk but ka Verizer ZER pot ka mut riser kan ka mut ban kio kan kadang po hisi ki pot dia hakajing mut Verizer ka mut ban kio ban san ba ban push ya ka jing shisha kan which is truth ha Ti hadir mat lai thu mo ya kata jing mut jong kani kerteng Verizer ke sabu amiru ke ek kam ka pile pat ha ka bay de bakani the Verizer actually gamde bangi now it's a clothing brand hoi kalong ka clothing brand ni ka bay ki consumers ki e Hynrei in truth but it is a movement it is a community of believers the ke bang le Verizer kalong ba hakapor banga menshwa banga nang kala nang su kala bamut asyik start ban pong iktian ki badan ka kitien kot ba kan Hynrei ngam julap pada India iweru si sen ngam pa julap tengah kidan ki ba itanat ru tamba kanomi hab ya ke age ngi ya ki demografi jongi kumdungi pong ki designs ma te have komta kan te kamangi le cam si sen ting on baling pong de ka kitien ju Blei itself ha ki clothes ngi ma te hang ta kan ba kamang amut thiet na po America ki dai US dollars ha to por te thiet ni US India te la ram ba sikit tax kini kitai te therefore Blei u penshai nga ba instang no ka jong kan te ha kata ru kom ba kan dia mdi shutang ka jan ni ka long kum ka lat iki bre ban yalap ya gospel klam da keren kan Haka baya di begini kam ko jong PM Dion tolong i ba pilang khap khna pertama di pi pladon pendap i jung puli ne but kumnu fi bate ka por haka kam ko jong pi but kibi pe menta ti syam jing jari ning kong amar bang nang lit school ti lengkat bagi jing puli lengkat bagi exams ma Hynrei koi ka bang le pa kalong bang pan bon nu Blei kan swa bang le ke bar khang abu jing duai wa try ai mai ka jing start nga kuno bang nang ban split ya ka por kuno bang nang kuno bang bate ka por lo jong kan te apa kum ta nga stang sha ni kong de ma ka bor ban le sha kai ka bada kam man le ni kong de which is the most important kan te nang to sangan chale pa ki wi kam ki ba kham long list kan te ngam da shim e ban pulut ya ka por hi kam ki balong
waste mo wish pen lek kai kum tu nane ba lakai game mo nane ba page Instagram ba scroll di reels am shem la lek gitu bang apan bro no Blei ban ai bor yang aman kasi kuno bang alaman job kita baro ti snam yu ba pisdang yang ka kam ko jong phi but hakpor ba pisdang phi don kat nungut but menta habe no jual play don kat nungut po bang asdang nang long tang mga moroi has nem ajar arpusau te akum tu kadang ya kisi kipot te naka support jaga yang kasam jangan hi that is long i ki henman para ki janga tinggal join lang ken te borok naki kim dan degree hi ka ya ka tu ka role baki maki shem baki take care ki role jki Hynrei as we grow day by day we learn atat te it's a kalong step by step ken te ki borok ngi ya lenti lang bo Blei tu ai ni ka jing start ba ka jing nang kuno menek ki borok te ki dan benang khanai snam arpusnam arpuisnam te I feel like age ki kam matter do tata kadehi ka jing thrang ka mensim pi thrang mane ke baro dan malak ban sange pi irrespective ya ka age no pi ken Tengah kerteng i war iya kasim, bad ngapule 5th semester menta ke honors jonga ka di BCA, bad ka kam ka bangat re haka Verizer kalong bang ada head of logistics and marketing. Ka kerteng jonga ka di Ithan CM, bad ngadang pule kelas 11 hapo Shillong College. Aku belaong banga day head of logistics and marketing. Te yakane ka logistics kadai ba ngapet ya ka kam nadu ka factory but kumnu ki tiar ki long lane ka quality mo ngila banong nang tade ngapet ru ya ki bun ba ki orders ki bangiyon ki customer nadu bala manufacture ya ka nadu ba ngi pa sha ka production but hadu ka packaging ru kumjo ki don ki bangiyo but ngi pack makni hi customize mo tenang tade hadu banda poy ki customer ru but ngayo ya kan ka customer interaction kumnu ki sngo habaki yo yakini ki jan lene kanu ka tiar ka baki order maki Napat ngatri kum customer service ba check ki ni ki jan hi ki kalong semula jonga ba jong te mostly kum tu ki reviews yang ki beri we ngapan reviews feedback kum no but most of the time let hi bangan li ai ki jan bang kwa ban long bangan kendu iki breu mar khmat bangan yo keli mo ki jan ki long kumno ngan check ma bang check iki don ki por ki kasai skamlong tingya penbiang lot kini kita borok ya check TKA ka banga yo na ka Verizer kalong ba hoot nga layo shibun ba ki jing mentoy na kani haka baning kong kata kalong ba kani ka brand kalapin jan shushu yang nga shu Blei na marba teng kum ki beriu marway shimet ngiduna Hynrei dengia don lang Hynrei dengia don kumni shi cousins nyatan ya iwe shu Blei but kala hikai ro yang ashibun bah but kata kalong ba kumnu bangan long patient kumnu bangan long very precise Hynrei ka ba kongsan tam te kalong ba habang ayo ban kindu iki beriu ka testimony ka jongki but kumnu ni ibarit kata kalong ni kum ilanyat lani ijan ka bagi pong kalong ka testimony yakiwe ki beriu but kata kalong ka ka ba kraw yang bangan yo but bangan la ru ban ai yakiwe ka jing ka jong Blei ti hakabaya de bagan ka demand dion papi sedang kumnu ki beriu ki tips kan jong pi but ka first bapi deal ase bapi penya yo kadika plan bata kina lo kata pa tega business model jungi ka day hi e-commerce mut kalong kum Amazon kalong kum Flipkart ni de online ken tingim dan real life store ma retail store ngim dan hindi ya be D2C mut direct to customer ken te dingi de direct shi customer ngi kren bet ki te hapon ning kong parang shoes dang namar ka de online ki bon ki break balong nom no ki yo sngo ki fraud ki scams ma ti long ki tieng ban thiet ma
te Hynrei wala kata ngi push forward ngi wat kilat kilenti betmai kuno ban I gain trust ni customers te slowly kum tahi ngi dia ki website ngi dia na Instagram then Facebook, but most importantly ka balong very powerful te kade hi ka WhatsApp kan bakila banyak keren ban ngi markhamat ban sutu ya ke baki thiet and ka size ne pun ke de Hang ni klimat pan nya lijngo e kacakatrikam jong idion baka kunhun ka jong. They can small workspace jungi. They kamde ke jaka bingi produce anything. Nega de jaka bingi design and kalau kum ke jaka bingi brainstorm. Laka jong kami ni berang design ni kita design sapo computer. Itu bapet ya ka marketing badi ka media. Kita berang check ya ka quality. Kita berang brainstorm hapo ka whiteboard. Kum ka team nila prepare ya fi is a small gift. Ngaketeng commercial sorting, but ngade ka co-founder jong ka Verizer pada, but ngadang pulih mentah po BA Simeris ka social honors jong kari sociology, ngade iname syasi, ngadang pulih MA English, te ngade head of design jong kani Verizer pada mo. Kum ka co-founder ta ka jinga syam ka jong kalong it has been very meaningful kan, namar ba kalahi kaya nga kum no bangin in im shoning kong amtang bangin tre ka ding kam ka jong Blei Hynrei kum no bangin ka jim ka jongi shoning kong kan reflect kan ya ka jinglong ka jong Blei ti baka tapre kum no bangin penuan ya ka tapre ka ding kam ka jongi ling ba ka jinga ka jong Blei pteng ira penlongi ni bangin long kum ni kin menta ti kum tahi but as a team ni tre lang but dia support each other kum tu but dia dan ki ideas ki bang ya dan ru we gidan ni set ki meetings kun bangin wanyalami kita into life te kata ko we hanga shimat pra nga sngo ba kala yarap yang aku no bangan pendroy pensan ka jingi de ka jonga pa Blei ka experience jonga kum head of designs kalong very it has been a blessing to me te namar ba nado bangi sedang man perkhat nado ko por bang sketch hado por bangi ya ban pelong kita ki designs into life mo. It takes a lot of creativity Hynrei kalong lagi haban for me it's through God's word it has always been my inspiration God's word and kabangi duai kalong siya ta inspiration nang ta kin sa penmi mo kini ki designs ki repair they kini ka Verizer apparel it's not just fashion kam dei tang ka biam Hynrei it's about portraying God's word without in our clothes without even saying a word mo kalam da kren kalong ka testimony mo yaki brio kalam da dan kaman kren kalam da dan kaman ong bekin yo iken mo Ka feedback jong ki kalong kum no dia kita ki blashin janan majority na ki barokhat ki along shock ba mo makadan kum ngani hiru asalong nomor ba bon na ki la perkhat bai baki kum kini kin debit na sabar nikin de ni company ki ba he ki kam imagine kin bande mo such a small startup kum jingi te kum ta ka feedback jong ki ka along very positive mo for example dan way na po ni de sa ri nong way ki ong ba mo banga phong ni ka shirt namar obviously sabar ri shalong ta kham jinjar banyalap ke gospel mo wat latam Hynrei ka bible sabaru kalong very dangerous kan tu ong ba de ni ka shirt ke jongi ka bala highlight you mo banyalap ke gospel klam da kran ba klam da le ki balong Christian related te hindi na ka tu ka shirt hi kala kran but don ba ong ai po Instagram don ba ong ta ka quote ko kan ba
kumangishto adin Jesus loves you. Sometimes that Jesus loves you will be the only verse that he'll ever read. Along takin. I hope iki breu baka juga por ka deka clothing with a purpose pipong baka don gajing mentoy ya kakin. Dia haba pikiran kum ta ba te ki ba order na shabar. Kibun ki order ba piyo na shabar na kum na. Hoi, kibun na shabar actually outside of India kibun number ba I think hapo US te pithiet khamram hidin mek deki thiet maki na US in rupees ba kham duna ma. Chennai Tamil Nadu them napo meghala jungi kidang duna actually. Namar ba bonaki ki sham maybe long ki duna ka trust te Hynrei slowly dang gain ka trust ki through Instagram and through bakrani ki markmat bikin. Dia ba kena ba bagi orders la juyo bal order ne kumna. Dan artli ngidan ka Verizer apparel bigidan ka tagawi big hot ka print zap. Teta print zap kalong as any normal printing company kan tingi harap iki churches ngi harap iki organizations for example mapi menta pi dan dukan tipi ko aku no banle iki tags mau banle iki plastic bags ni kini te team jingi ka harap ban assist iki kan Blei namar bingidan real life experience kan namar bingis dang yel jong ram te mangi pangis dang yel jong we had no knowledge ngimdan ka jingtip ngimdan ka jing sutho iki ni ke brokhai te ngilan atat kan te habang ngilan kum tu ngirap lang sai ki wek ki I bulk orders ki order pun ki nangir ha te la da de ki maybe ki cards event cards lanyards and then ki shirts ki bon ba ki order for cams kum tu ko customize ki bon mesti ko customize tu tinggi lep no ki wanra ka idea ki wanra ka idea jong ki shangi kan la da de ketien ne la da de la don lupa ka idea and ki ko akum ne te ka team jingi ka graphic designing team jingi ka shim ka replicate ya tu and ni I take makwa makikin nengi company tenat ru da de kata ru kom ha Dia mentang apa tak sebab ma jong di program te ka bayar de ba ka jing support na yeng ma kum bagi tip pirang deng kena samla ba kendia cepat ka jing support na yeng hadu ka nu ki support di kini ya ngadu pas sedang hadu mentah te maki ki shet perkhat be bakani ka ege bangalek mangar kolong just for a short period of time kan ki ham perkhat bakan long something ka bakan stick around te tikila perkhat be oh maybe chule kai tang si benai tu la kelat no la ya sakawe Hynrei kila hadin baki zang mani i usop ma zang mani i ya kata ka jingkiu ke jangi te zang man I support kan and the main support ke jangki kam ni through finance it's not through ke barok and it's through prayer kan email jangan ilong breu mo ka ba hak jing doi mang kapor bi pa jangan idi ba tre kam la jong hindi wala imji kaya ko no ban tre kam business Hynrei kawai bang asyid la apat banlong kalong bang asyid observe i kan asyid pet bang asyid your inspiration i kum no ikran ki breu kum no ikran ki customers kum no deal bi ki breu ba pair tenang tak kan it was ka along no kum ka silent observation kan ma te min hi naki ke jing doi bi ai ka jing im jang kan Kita khadu pat ke pi kum kena samla mo ngi ba kena samla bun menta ki bangop ki basniu mo te pi kum kena samla pangi tenat ba phila long kum ni kum ba philong menta te ke ka jingkan tu na ni ka message ka jong phila se ye ki wei pat ba pe ya ka program ke ban wan nanga hi ka long ba ubli tip ki brokhat na tip ba baro ki bon ki ba pe ya ka ni ka program ma try ki bon ki ba maybe ki la sham jing ki jing em ki la ngop ki bam dai ma and maybe naki ki don ki bam don hope shi kim don shi re ka jing sngo ki la ban long jing em hindi ke bang akwa ban ong ka long ba believe don ya plan mo ki brokhat kum ke jing em jangar hamud dor bangan poi hadu ni ma don ka por bang ala mut ba believe la klet nya believe la kentai nya Hynrei phim tip ye banja sadien batte believe don ka plan mo te kum tai ula ban shim ya kan no ka jing em jong phi mo an ban pin kala pedat ya ka 365 ula an pin kala overnight tang namar ba pi IT ke jing em jong phi shu Blei te nganget babarok ki bala bat ki bala sakut ki ba pilawan job kita barok hiru an kata di tang nu Blei wala nyarap pi kan te barok pi ki dan la ka jong ka purpose barok ki dan la ka jong ka plan barok ki dan la ka jong ka talents mo pi la ban le te taken Di kubli shi buat dia ni kupor ka jong pi senat sa menyo ekran mo klong champang sha hakarta ka jong pi long itenat ba lok sha ite be champang mo ka tiga jiak nanti ka jong pi tingki kit mo kit riang ro ba kam ka jam ka jong pi but kumjur ki bedan bentaw pi kina ya ki iran ka jong im jong pi thank you so much thank you god bless your team buat ka batisi team bro ko ima and yaki entrepreneurs ka phila pen kiu na bangan dengan program ba ki bri ba pet ru ai ku Blei pi barok Blei shun phila sngap hadu ni por ba kut menta tu Blei ku kui ka yeng ka sam jo pi barok ba i barok i sngap thank you so much